ya pi ka shu long le no ai ha ba ki khmat jong pi sha wei pi klo yo i ki kular kai ha ya ki ba pi la clay men ta nga las no to ngan ba be shu ya ka ai jin ba kla jong nga men ta ka la pau shai jing e ka ba nga ai ngam champer kha janai jing ba be ka nga sa tang ki uma ngam la shu ban klet te shong ha jing per kha thang ka men sem ba pi i no ya nga uma ki chao be ba pi len den ya nga sa tang ki jing ken mau ya ki por ba men shua ki ba pi dang i ya nga long le no ai bangan jao ki uma nama ding snang i mei ngam shem la ba jing im hasla per thai ka shu long le no ai namar nga la ba kla nga len det jing snang i mei men ta nga las no to jing ba be ka ban ya nga ya i ba nga i men ta i shet kla nga om ken no ya pi ba pi i se ya nga hin rei ka ba ning tong ka de na nga thang ka men sem ba pi i no ya nga ki chao be ba pi len den ya nga sa tan ki jing ken mau ya ki por ba men shua ki ba pi dang i ya nga len ti jong ka jing i tha ba nga la ya ba kla a pot ka de ya nga ba ngan thang si sha na mar ngam shem las ngau tu ya la ki jing ba kla ha ka jing sno mar we jing i nga sno ba ka biang ba in rei on da man ta nga las ngau tu shai ya ka jing i ban wa ha bi ai su ki pa jai chwa bangan e ya ki wei per khat arsen ya la de yo ha den ki si ka man toy ba pin ba be thang ka man sem ba pi i no ya nga ki chao be ba pi len den ya nga sa tang ki jing ken mau ya ki por ba men shua ki ba pi dang e ya nga लाइव करेंगे ना Guru is back.